กุมชิบันตาบันกันมาบุรมยมลงสุสุธามอุบลงเวนักเรียวคราวนักบันตากรีฮักเวเดย์บัดกระทอกตาบัดรูอุบลงกุมน้องไอมันเสียมบัดน้องสนังอยากจัดบันเรียวบารอกเวลิงบากิปอยตรีจงอูกะหินยอตรับยูดคาวน์ซิลเซงเมฮักคัดพระตรีอุนอปราอาร์จาอาร์พลายกะรักเฮียกะลิงคู่กันมาบุรมสงียับกะบพระพลายจงนิวมุลลงดักบันเล็ดบันบุสนติวบัดบันปนลองรูดักโปรแกรมลิงกอดฮักมันอุมดดูร์อุบดันฮับพลาวจงกออดิโตเรียมกะบละไอน้ำฮักกะเตงจงอูหากนี้ก็สิ่งบุษนติวยมลงสุสุธามละวันบันยชิมบันตาลังดาวประธานบรังบาจงกเซงอุบะรอยกุปาร์สันรัมอุบะโรเบิร์ตจูนคาร์จาเรนอุบะประธานบริมจงกเซงกินน้องกิดกำกเซงนลอร์กิเวปัดหากนี้ก็สิ่งละสามรูอีกคุสนามจะกินน้องจ็อบจงกออนไลน์คอมเพติชันกับละปัญญาดัก HYC กับละทิปกุมกับจิงไอจิงกระลิงกอดและนี่ก็ช็อตสปีชหากไอจิงกระนักดิกสงีอุบะรอยกุปาร์สันรำอุลปันเปาอีกจิงโซบันเนียวหลอร์กจิงบัมไพขมัดกสรการเชกินโนฮิกายดักบ่องบ่วัดบุรอมยกินโนฮิกายตั้งหากสงีรักฮีวันกันมาบุรอมยกีฮันไรเดอิทูยกีลึงบากิกัมบัดกี policy กุมกะเซงยังสูได้รู้บันองบาอุมลุงโซโซทามุลาเดเวนักกินน้องฮิกายบุลาฮิกายมได้ทางกสกุลเดอุลาฮิกายยังอีกุมกะจัดเป็นเรียวยากาคอร์กบุรอมบัดคุมโนบังเงินป่อยเช็คเคลียร์ลุมจงกันน้ำในลาดิงีแพ้พายปัดลาได้ยาวนิ้วมุลุงบังเงินเข็นกุมน้อยฮิกายในลาดิงีพายปัดเอกจิงลองจิงมันจงกันจลากจงอีเอาไปได้บักกินน้องฮิกายยิมทรงละคลมกสงบปัญญาbawa lah ke sorkar nakapor nakasnem kaya pelong ya ki program ki bafer ban ai burom ki no hikai jong ka jela ka jongi ni ka jingkeli ka long bakai ka ka burom ka basisha lane kai ka jing itu ka ba sorkar ka ai ya ki no hikai ki jongi ni dang syu iya ki ni ki sngi ka kenhon jong no hikai ka dang syumi ki ya penpa ki jing ye ki baki ki ya kendu lai post nam ki la syakri kum ki no hikai ni ka sorkar kam shimla phaikmat ban aya kata ka social security abede ki no hikai jong ka jela ki MLA tang arsnem riu benai kilala banyo pension ki no hikai ki jongi lai post nam kila ai ka jing syakri kimla banyo ya ka pension dang ha kani ka assembly ka baladap ka sorkar ka wanra ya ka amendment bamdei hadu arsnem riu benai wat ya katar kila sedang ban penhiar mentah kamut bu MLA lada ulong tang sistem lane sistem siteng lane arsnem ulala banyo ya ka pension mo uladon ka security ka jing em ka jong u ba ka yeng ka sem ka jong deka jingkeli ka long ba ka sorkar ka jongi ka le ayu pat ya kita ngeno hikai balada omdei badon ki no hikai ngim shem lala trai ban yo i ki meli ki jongi bikin shong hang te po assembly deka jingkeli ka long ba onda pila shong pada ka to syuki pila don kum kita ki nong tauan lani ki nong snai ki policy kei ka bat pat ka ba pi le na ka banta kini ki no hikai ki jongi ka khubor ka bangi ngi kwa ban pha sa ka sorkar lamba ka ni ka sngi ka bangi kan mau yo ni nong hikai jong ka jat ben riu ka long ba phai khmat cheki no hikai ki jong lara phi burom mi ki wat burom ta to ka sngi ka ba phi thu lani phi rakhi ka sngi jong ni no hikai aka santrik September ra itu lengba ki kam lengba ki policy ki jong phi ai ba ka kam no hikai hakni ka jela ka jongi hakni ka jat ben riu ka jongi kan dei ka kam ka ba ka badon burom ndei bandon burom tang hak por ba ki hikai lani ki don ka service re ai bakin em kata ka dignified life lani ka jing em ka badon burom wat laki la shong that na ka kam kiri bandon kata ka security ka balada ki shong that na ka kam hikai ka jing em jong i jong ki ka yeng ka sem ka jong ki ka long ka babyang ka babet kata ka di ka jing dawa lani ka jing pensngau na ka liang ka jong i sya ka sorka baka di ban phai khmat siki no hikai ki jong ngi kwa ru ban kentu ya ka sorka baka ni ka jing wanra lani ka jing don than kini ki policy ki baha ka state lani ka jala ka jongi ki bun palat kita ki categories of teacher ki no hikai ki babun ja ni kwa ka sorkar ka di ban snai ka policy ban pelong uniform ya ki no hikai ki jongi komot bo no hikai ubahikai ki school sorkar no hikai ubahikai ki school balang ba kumta terter ki di ban yo ya ka ju ka jing siu lani ka ju kata ka category ka ban ya hap kerdan lang bat kiwei pat ki no hikai ngisngong na kaliang jong seng ban kentu ya ka sorkar bakum ka ni ka sngi ka bangi rakhi ka ni ka sngi lengkhu singap jong ni mulung jong ka jai ban riu
ikwa ban kentu yo sorkar bakadai ban pai khmat chikin noi kai jong ka jat ban ri ko jongi ba jong ka jala hi bro khoi ikwa ban yo i ba sorkar kadai ban itu ya ka kam noi kai kum kata ka kam ko badon burom kum belong pat hakiwi kiri jong ka perthai bat au bai dei bat ka jing thumu jong ka sorkar ban pen kala lade monwan ra ya kita ki NCRT textbook ang ni ka jala ka jongi nang bagi kun samla ke jongi kin yo ya kita quality education ke bagi ki ong banyak ya rengkat kerdan bat ki wei pat ki kena school ki bapuli ki wei pat ki jela na kaliang jong seng ngi kwa ban ai ni khubor sa sorka baswa bakan le ki ka ban da study ka ban da perkhat ba bakumnu katakan kata ya ki nong thokot jong ka jat benriu ke jongi kumnu kan ni ke jingwan ra ya ki kot ki manabar kan kata pat ya ka history ke jongi laki ka history ke jongi kan rung ne am kata themmei ka jongi kan rung ne am hakini ki kot ki bakan NCRT kan penkre malah de piwanra ya kata ki kot ki ba leksi kin thot de ki briu ki badang bar yo ka history ka jongi kan du kan dam kat badang don ki nong thokot ki badai na ka jala ka jongi ki badai na ka jat briu ka jongi leksi ka history ka jongi kan rung hakikot dela da wanra no pat de ki kot ki ban thot leksi de ki wei pat yo kata ka themmei ka bangi ki kun samla ki jongi ka lawai ka jongi kan puli yo kimla lani kim tip sho ya ka themmei ka jongi ka jingkan tu na kaliang jong ka seng galong baka sorkar ka dei banda toket benia banda puli benia banda study benia shwa ban wanra ya ka jingkala hot ngim ong baka ka ki kot ki wanra de ka embus ki babyang lani ki babhatam ni kwa pat baka history lani ka themmei ka jongi kam dei bandu bandam namar dei lembak ki kot puli ki baka lawai lani ki pateng ka jongi kintip ya kata ka history jong ka jat benri ka jongi